pej begini ke dekat ke balai cuma nomor baka beteng hadu ke dekat ku anum tu lai bat sao. Dengan polis ni dekat ke balai baginya keren saya kata ke bentah hadin kata ni saya jam saya ke dekat ke basau. Ke dekat ke balai. U Reuben me u ni kong jonga kajing klan jonga bat kajing sedang kabor jonga. Kajing bahatam ke burom bat kajing bahatam ke bor. Tu hadu ang tu shwa. Karukom penankam biya kani karukom ai yakini kikintin na ka benta jong Ruben usdang bai da ka babu bai ka kerteng mat ne Uruben kam Hmm. simdon kan kanu wan ong Kuruben me melok tam nap ta ndai ong bai da ka kerteng namut don hang ni ba kini bar khat alut kedan saudong jong ujakob ba usdang saudong Uruben Hmm. klem da kado jong Uruben iksa sedang Hmm. pada ketujuh ong me hunikong jonga te kata ka syai nei nomor ba Ah. u dei hunikong nakalea to ka babut hadi nyang tu ka jingklan jonga Hmm. te ki bun ki nong batai ki bay batai lalaki jong ki kom sung thu ki jong ki andai hang ni kini ka kentin jingklan daring ya perkat kat kum ka jing tu jong ki kanan ki ai ki bring na ipet ya ki lenong ki besok kaman kini ka jingklan jonga ka yeng kum ka jingpen scam wana ka singkai ka jong u kan roy kan par kam da Hmm. de kata ka jingklan jong u kum shenrang baula ban yo kun shenrang kam da mut ya kata ka benta hendai ka kham kren ya ka nong rim jong ka jing beteng jong ka pateng na ka singkai jong u bat u ruben Hmm. ulo musaki waning kong ya kata Hmm. ka babut hadin yo patu ka jing sedang kabor jonga Tilda katay ki jingklan ka kren ya kapateng. Tilda ki bun ki kun cendrang. Kalong hi am kabor. Ya kalong hi long sem. Hmm. Hmm. Nanta ka babut hadin jong tu. Ka jing bahatam ke burom. Bat ka jing bahatam ke bor. Ka jing yo iki Hmm. kun ki kiti. Kawan ra ya ke burom. Ha kalong hi long sem. Kam tam e ek tigi por. Ki balada umyo kun yo kiti. Kamut kadan ka jing sya. Ibeng. Kadan ka jing ja Hmm. burom. Ya ka yin kesem. Hmm. Ka jing yo yo reuben. Kum kuning kong kawan rak burom ru ila kajong kayeng kasem nang Hmm. tau benrap sti kentin ke jing bahatam ka bor katuru ilo kum ki kentin jing kerku kam tam e a kalong ye lo sem ka bakham yo kor ya ki shinrang bani ki kentai kemut lada Hmm. kata kajak benriu kai kam yo kor ki kun shinrang ti hang ni kani ka jing bahatam ka bor ka kam ye jan sata yam kemut kam yo Ah. kerpang ka bai de shinrang kai Hmm. ini benar sedang hang ni ni baik labu ya Reuben haka haka kerdan kum uta ubawan rak burom ya kalong ye long sam Hmm. bat u balong kum ngila balong kum ka identity ya ka jing beteng jong ka pateng ki jingker ku ki bau blai penyo lemba jong u Jacob tiding sakut tang har khot ke balai kadang ngim beteng sedien ngim la ban i pedes ki ai pedeu Jacob ukwa ban keren haga bai dei bat u Reuben na kan dikat khot ke balai Nga kam kam nga serat mene pi ong nei. Pi Mhm, ong mene ya ka jikran kam ini ketien dai ka jing klan jong na. mhm, Ang ni nga serat ban ban biang sai sien kamut tani ngimut ba
khôn rong ba ulong ka khti ke jing yarap ki kam ki khti ke jong pa bat kani ke jing bu ek tin ke jing klan jong a ngin ya pe bat ngin ya ong ba ka long ba khôn rong ba un la ro ba ne kit ya ba ki kam aka tre ka ta jong pa ale kam mut pa balara dei da khôn kan thei kan long jing tlat dei ka jong khôn kan thei da kan long jing khain buram kum ju ai kaya bang mut ban ong kalau bagi snap bat nge puli ni ta kam dei ban wan ra ka jimut jungi ki puli ba nge khen telot dan ngi nyo khampo ya ka kan thei ka jingbu ai ka jing tin ka jing khlan jong wa ka in wan ra be san pat khat ni ba ka dor ben ka long ba ka mi mut be ko ni de rong ba yo pa so wei khun chan rang jong u ban long rong ba hi den ha bot ban ye ket ya ba ka pu ka dan ka tai ka ta mut ka format ngi jimut Tentang cái lòng nó lo trong cả và phía ông mình tan cái cái bờ bên ni hab ban kan thop te cái bình na shi ông mình te ba ka đâu ru ya ka benta jong ka jing nang roi na ta sin kai ka jong jadi ko nya da kata ka mut ka kaya benrap lang bat ki hun cendrang bat ki hun kan thai kum jo ram da penye peri nu nu à à thì jam tu dekat ke basau dekat ke basau u Jacob u ong u bakar sai thnam kum ka men om long u ba kham don nam tam na ba melakiu syaka jing thia pa jong mi bat kum ta mela pentingit ya ka syaka jing thia jong a ken melakiu to na ka basdang jong ni gat khot wasau itu ki kentin ko karsoi thnam kum ni haka kentin penrai tin Hebrew ka jingmut e appear na ka ei ki ba ki penon kam ha ki translation ki dan ki translations haka English ki penon kam na kata ka kentin ka bang unstable ka bamla manne de kidan skui ki kentin kam ya ka kentin serat au tek ka sabon soft tu te hingla khle aku kilong kilong palong shibun ki palong ừ e hakapor ka ba ki le yakni transitions kala khamri mugni transition te na du ka khandai way dia ka tu ka jing tho kum sabon hangi la por na kam da tin kru soi nam kum kam ti ka ba ong kru soi nam da ka ba shet akading le jing tu jong ko tu ki pon ki si jakar kai sabon ừ soi nam ni le nya da kata nginem la ban yo berkejit ya ka jingmut ke badan akini ki art lagi dekat Regia kata kajing bom kajing long unstable kum penerkam kini paling kani kajing bom la bani i wa ka kani aju shubum ta kadun ka por kajing shlei nei apa ka shlei ka bot kajing shlei ka jong ka hadu kan lo kan shlei kata ingim la man itu ừ jingwan kum sau nginam la man itu thì kani kajing penerkam ni ubah kersoi tetam kum ka Umut kajing bom long stable kajing bom ne aju kum ka Ringiya da ka bakum kata kar kom sung thu nyu i pa de kai ke beban rap hadin jong kata nama lapen ring don la ka jing bom ne jok ne ừ kata kata ka kalong ka bom ne akapor bakashlei i ani ka jing long ka jong ure uben ru lanyat lang kan penyesrim kum kan ka jing bom ne jok da ka babu ikentin ki baskem men om long ubakam dan nam tam
ini kentin ilang kum shebi am nge nama lakmi denti haka jeli jok long yo no sem ba kham yo ko rik sinrang ba kun sinrang ni kong di won long ba kham pao em bani ki wei Ừ. di hrei ki kentin ki ba u jako ubo ni kasya ni ba ma u onom long kum utaw kun ni kong kum bayan nu jor ba ki wei bedeki long yo no sem kamut ketu Ừ. kekerdan jinglong khun ni kong jong u kamut ka lip rom ang ni Ừ. yang malah de penan kamu u jakob ni de bong men om long u ba kham dan nam tam bat ke e ka da